Nagabenta ki khubor ba man kasni pet but subscribe ya u Antor News. Kublai phi baro kini kilong ki khubor bam ta kasni. Kaseng Hills Farmers Union HFU Central Body hepo kajingalam uba Commander Shangpliang President ringkat gidekot ka Southwest Kasil District hadin gajing ut jingnam kinong rep halor gajingyap klam kisnyang kablane mentala kumba lailane saubnai AA haka arpneu turik unailar arajar arpnriu kalahir jurep yaki babun teli kisnong jong ka Southwest Kasil District banye kendu markmat yaki nong rep jongane kadong kathan. Hagani kasngi Kaseng Hills Farmers Union kalayo bansdang ye kajing jurip na kathan silyang kata nadu nong brain nong dom mau thong mau sep rang blang ter shadu do dun bat ha kajing jurip ki nong rem kila pen pau ye kajing du nong gabakrau namar kajing yap klam jing kisnyang namar bon na ki nong rem kane kadong kathan ki bat pha school ya ki khun ki lingba ka kamri snyang. Uba Commander Shangpliang habakran shikilat pathai khubor lo ong baka seng ringkat kajinya trailang bar ki rangba asnong kala persang ban lum yaki kerteng jong baro ki nong rep ki belayap snyang omtang ha district rei ha ka jela baro kawe khnang banit ra hakmat ka sorkan na ka bentaban pan ya ka bailut ksan. Ulo ong ru bagi nong rep ki don hok bandawa ya ka bailut ksan namar ka sorkar kam shemla ban pen urlong ya ka jingdawa ka seng kata ban bu ya ka jaka examin ha ki snyang ki bawan nabar jela. Ulo ong ru ba kaseng kadon kajing suba ka bajur bagi kisnyang gibanabar ki bawan ra jing pangshapo ka jilla. Kumta Kaseng Hills Farmers Union kadawa jur ya ka sorkar ba kadai ban buno ya ka jaka exmin ban tes ya kisnyang gibawan nabar ban pinbiang no ya kadawai inject bat ya ka injection ban ya dai kisnyang gibadang bar ban ai pinbiang ru ya ki nong tray ki bala balet ai inject haman la kisnong. Iro cialum lamnai kinong rep cialum nakaba jai tadbut dakadai makna kaba jai pa edon kajing yap jung kisnyang ha sinyang yap kisnyang ha Southwest yap kisnyang ha West Kasil yap ha Eastern West ha East Kasi Hill ha Jaintia Hill bat barok kue gejala edon kajing yap jung kisnyang bat ngikwa baka sorkar kan tip kenang bapin sutu ya kahil Farmer Union awak kidan ki member jungi yang ni ringkat jong ublay nong bunong tau nakabenta jongi te haka juga por kumbangi juya tip ini nakaliang jong office bat nakaliang ki bapet ya ko kia jong ki merat ki mereng ki ong bet haka ni kerkom bangi daiban ban register kisnyang jongi ban register kisnyang jongi bat nalor kata kalau bangi dairu ban ban register ban engkong bat kawelong ban ai dawai inject yada kata kadai kajing kata jongki tenrei nakaliang jongi lese hak bede bat kisnyang ngim semala ban le kan benta ke bamut ban register kisnyang nakabenta ban claim ya ka insurance lada kisnyang jongi kiyap tenrei benak dan jongi ngi claim la ban le kata ngim la ban lem ngi claim le ya kata bat kawelu ngim la ban ngim le ru ya kata ke ban ong ngim da ai inject kisnyang banyada nakajing pang jong kisnyang tenrei nakilayap kisnyang pade ni ladon ki balawan hapo kene kisnyang jungi ban inject ita kisnyang dai kai ka jing ka jubab bat kai ka bami na kita ki nong sumar lese ki doktor merat ki ong bet ba namar ba ka jing bom la jongi ban inject tikna ya kisnyang man la kapor ta ka dai ka daw ba amla ban sumar su ya kisnyang haba ka jing pang kala don po sino ta ka dai ka bang yo na kiniki doktor ki bapet ya ki merat ki mreng timenta kini nakaliang jungi kum kaseng kinong rep hapo kasyatri jong ka Hill Farmer Union ringkat bat ka Central Body bat kumjuru ka Southwest Kasil District alin ba wilayo ikini kajing ujor na kinong jingri baki snyang kilayap klam dan nakaliang jungi kum kaseng mentakasni ngilawan jurep keleng kisnong jong ne kathain Southwest Kasil District bat hakani kajing ia kendu jungi kia kinong rep kila penpau bak lalong kajing du nong ke bakrau namar baki babun kisnyang kila yap dan nakaliang jungi kum kaseng mentakasni ngila persyang ya keban lum kerteng engkat kejingnya terilang rang bak snong
nila rai ban lum kerteng ya baro jong ini ki nong rep ki bala yap siang nong ri jingri kani kalau namanta ka state baro kawai namanya keren presiden juga state hi baro kawai te ni la ya trilang ro rengkat bat kirang bak snong la kalong southwest la ne sikno nugi benta bangin lum kerteng bat bangin lira akmat ka sarkar na kamta ban pan ya kijingirap compensation kani ka compensation hagwai kaliang kalong justify namanta jungi namar ba hadin bangila dawa na ka sarkar ba kadai ban bu ya ka jaka ban examine ya gini kisniang hangtai habordar namar bangis ir ba hawan lami kisniang kam ketes kemut kiwan ra jipang dan ri ka sarkar ka sngap man ka klem menteri kam ini kijing dawa ban bu ya kini ki jakates te ngidon ka jing suba ka bajur ba kadai hiro ba kidai kisniang ki banabar ki bawan ra klam sya kene ka jela ke jongi te nak kata kadau ngidlong kalong ke ba long justify yang ngi bangin dawa ya ka ba kesan nak sarkar but nak leng jongi kum kaseng banjur biang ro ba nadu kini kisngi ki banwan ke di ban bu no ya ka jaka ban tes kisniang ki banabar ki bawan sini ke jela ke jongi nalor kata kini ban biang no ru ya ki injection nam ta kini kisniang katuk ni ki badang im bakin lek ban ai inject but haku juk kapor ni dawa ya ka sarkar baka di pembiang ya ki injection nang ta ya ki nong tray lada kambiang ki nong tray ni kentu ya ka sarkar bakan bu ya kini ki kena ya ki ba la sibu benta ki don ki kena ba pas class 12 science lane BSc ru ngek scam kila ban ai ki injection tikin khot ya ki jingarap naki bakin ai inject sha ya ka ba hakapor bakha nang bagan laj jing ka klam bat kan ya da hakapor bakawan kum gede klam te nak leng jungi kum kaseng hi ngin scam baginon ke jing shania ka sarkar bakan ai jing yarap ya ka bangin sa submit namar ngi yoi bakidon kitu ki barjela ki ba lasya telep haki krem doyong ro sikti ki jentiang i ki ai jing yarap na tadang shen ro ngi ba bakidon ki kali na asam ki basya kawma ki runar gatur ka ai jing yarap ikat no le yang kum ki trai muluk yang ngi lagi nongrep ngi scam ba ka sarkar kan ai jing yarap te ngakwa ban pentip ru sarkar mentaka sengi ba kini kijing angnut je ka sarkar syaka 10 billion US dollar how 2028 kala minus no namaria kapisa ke badon hakane ka ya kene ka yo ka kot la letep no lang ba ka jing yap jing kisniang te kum tahap ban tau ikilat gelenti kum no ban ai ya kene ka jing yarap syakni ki nongrep syakni nongla nang ba ka yo ka kot ya ka ba ka sarkar ka thau kan long ka job but kumbang alaong ba nakling jungi hipun kaseng lada kinong rep ki dunong hagne karukom da kabayap sniang lane kimyo ikijing bela ingim don kejing sukmen lada ka sarkar ka poi sya ketika 10 billion US dollar kumta ka di banwan ra ki polisi lengba ka rep karyang ka polisi lengba ka rijingri ka polisi lengba ki kambla kenang bangin la ban kamai kaji bangin kot sya ketika thong ya ka ba ka sarkar ka bu baka yo ka kot ke jongi ka di ban poi 10 billion US dollar